Kani di ka Akashvani Shillong ka khubor man pulia di ka sanli jana kimat bakong san jong ka khubor. Hakasin ka benungkong ka history jong ka Meghalaya penlong dorbar kerpang ka kenhun menteri jong ka sarkar syabar ki kerpong jong kanan pelok. Penbena u menteri rangba ka Meghalaya ya ki kendon SOP bethamai na ka benta bentek lakam ya ka jeng pendem kam bakala ya kilat ki baki VIP ki yo. Da ka jing puli ka preamble jong karti संचार करी ला रखे या का Constitution Day संविधान दिवस हा मेघालय दवा का संजोग किनों dia madan ya ka सरकार मेघालय बनसोई ya ka MOU haswa ban penken ria kinong dia jing dia madan na kathan civil hospital Shabarek ki khubor ki bapnia Hakasin ke benikong haka history jong ke jela Meghalaya ke kenhun menteri kabinet jong ke sarkar Meghalaya kala penlong ya ke dorbar bakerpang hanan pelok nin ke si haka ba menteri rang ba Conrad ke songma ula peniat ya ke te jingelang kabala ni asau kenta kaba hapok ki jingka jong ki sau konro ni katnum jong ke yeng handrei haki kerpong ki be itenat jong kanan pelok haka te jingelang le ta ya ki khatriu teli ki mat jing kren Menteri rang ba Conrad ke sang ma ulo ong ba kati jaka ha ka bala penong ke jingelang ka bakerpang jong ka knun menteri kalong kadak ka bakerpang ha ka ba dangsian labu ye ke Japanese Arena ha ka Cherry Blossom Festival ka Lit Fest bat ki bubun ki weiru ki rensan ki ban sa penlong sen usang ma ulo ong ba ha ba ka ayom ke jing rakhi Christmas ba ka senam thamai kalanang su sieng ka kunhun menteri jong ka sarkar Meghalaya ru ka kwa ban mat e ka jing skoska saat jong ki ayom le kemen bat peniat artat ru ha ka joka por ya ki kam ba ka deben le haba ong ba ka te jingelang kalong ka bakerpang u Conrad sangma ula kedo halor ka jinglong kerpang bat compare jong ka jaka bat ka por syong dorbar ka ba khamslem bani ka bajulong Kador bar kabinet jong ka sarkar Meghalaya nin kasi kala ai jing menjur halor ki jing tei jing sina ki bakham gongsan bat halor ki jing turwa ha kaliang katnat puli puthi ki bakan thop ru ya ka jing yo jaka na ka benta ban penhe peniar ya ka kat ling sun Shillong airport Kador bar kabinet kala ai jing menjur ru halor ki jaka ban pentrei ya ki PPP project jong katnat jungok kai perthei ha ka sinong dan bat jongsa Bat kelamang tengka lai $4 million na kabenta ka second phase jong ka Meghalaya Logistics Connectivity Improvement Project. Nalor kini ya ki jaka ki bedan hapdeng ki jenge kaja ki bala ne la slam halor ka nong kenti jong ka GAD hatura on ya penbet nyo lang ba ki jeng IY ki babun snam. Hakaliang ka puli puthi ka dorbar cabinet kal ajung menjur halor ka jing thau ya ka Meghalaya Teacher Training Academy kabalong ka jaka ajing hikai pentibit ya kino hikai ki scheme penni khajana na kabenta ki engineering college ka jing thau jing tei ya ka Park University Hanot Garo Hills bat iki kendon trikam ki bat thamai na kabenta ka tanat sports and youth affairs Menteri rang ba Conrad ke sang ma nin kasi ula penbena ya ki kendon SOP ki bethamai na ka bentaban khanglat ya ka jing pendan kam bakla ya ki kabu VIP ban khang ya ka jing pendan kam ya ki light saw hakikali ban perkhing ya ka jing pendan kam ya ki siren ki light ki ba me klek klek ka jing ta yet yong ha ki jing khang yet kali bat ki kerteng beriu hakikali sarkar Ki kali ki bala ban penam kami ki siren ki dei tang ki tu ki badan hapdeng ke jing ajing sakri ke bakir ki bat ki kali ki bala yok bor ban ajing senran ni ki kali escort kat bai ki light ki ba me thaba klek klek dan kam ban yo ya ke jing menjur na katana transport habakren hadin ke jing elang ke bala long hanan pelok Menteri rang ba ulo ong ba ka thong jong kita ki SOP kalong ban pen bahai ka rukom ajing sakri pat ba ha ka jing renti ba ka jing singan Menteri rang ba ulo penti kenaru ba ka Meghalaya ka yailong ka basingan hadin ki jing khanra ka NIA ha ka bai dei ba ka jing ja bathai bom ka bala jadang san hadali kani ko khubor ka wan sapi na ka Akashvani Shillong na ka Akashvani Shillong mentang ini beteng ya ki khubor ki berang sa. Ka Meghalaya Secretariat kala rakhi ya ka Samvida Diwas. Ka ba penthamai
ialah ka kular ban sumare ki south li ki nong rim jong ka riti sensar jong ka ri ki belong ka hok ka jinglong lat lut ka jingereng kat bat ka jingelong sipara. Principal Secretary jong kejela Sampat Kumar ulai alam mi kinong tri sarkar ha ka bapuli ka preamble jong ka riti sensar kari India hakmat ki jingkhang ba jong ka secretariat. Ki school sarkar ha West Jaintia Hills but North Garo Hills district ru kila rakhi ya ka Constitution Day da ki program ki besongkun ban ai buram ya ka jing pediang bat jing pentri kami ka riti sensar jong kari. Ha West Jaintia Hills District kinong hikai kila ajing batai halor ke jing longkong san jong ka Constitution Day bat ya kabenta jong Dr. Ambedkar haswa bakini alami ki kena school ban puli ya ka preamble. Ha North Garo Hills u Deputy Commissioner Dr. Abhishek Saini ulai alami kinong tri sarkar ka Bor Sensar District ban puli ya ka preamble. Ibakum kita gijing rakhi la pelong ru akleng ki jaka bat ki school ha ka jela ha ka bakinong tre sarkar bagi samna puli kila penthmai la ki thong ban bat scam bat yai ne ha ki jinge lam jong ka riti sensar jong kari. Ka sunjuk kinong di madan ha pok ksatri jong ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association keladawa ba ka sarkar ka deban soy ya ka soskular MOU kata ka soskular sotu jengmut haswa ban penkenria jaka di jeng di ya kinong di madan ha kathan civil hospital syaki kerpong jong katrat PWD ha barik. Ketika sunjuk kalau ong ba kerkom trikam kalong da kalenti ka bamsai da ka ba kedau halor ka jing penbena ka bala penmi ha ka khat sau tri unai wing ha ka bai dei ba ki jingkam ba ki jing persya la penmi klem ka jing selok PTVC la keno ba tang khat sangut kinong di madan kila pau kerteng ha ka thup wala ki badi jing di ha ka tiga than ki dan palat ya ka san phongut bat ba ki dan ru ki kerteng ki ba mi ya ka thup ki bam dan ha ka tiga than ka sunjuk kala penbor ya ka sarkar bahkan penkenria jakadi jing die bat kadai ban le bat penlong ya ka lingba ka jing jurep ka badai ka jing ai ki not vending certificate rengkat ba ka jing thok ka basai ba ka barik kalong ka jakadi ka batang sipor kat ba ka jaka ka bas scam kadai haki kerpong jong ka civil hospital. Kajaka ajing Sumarti Rat Singh Memorial Civil Hospital daga jingi trelang baka State Cancer Society of Meghalaya baka Civil Hospital Shillong kila penlong ya ka cancer screening camp kata ka lempung ban pet bat khmi ya ka jingkot jingkia jong ki pat ba yo ki syak ta ka jing pang bampong ni ka cancer ha ka sinong pendeng yong mairang ha ka lempung la airu ya ki jing batai be ki jing pentip pat ba halo ka jing pang cancer bat kilat baniada na ka jing pang ha ka balawan ya dan rengkat ki nong elam snong ki doktor ki nurse bat ki pat ba nong song snong ki doktor ki bela pentibet kerpang na kabentaban ajing sumar ya ka jing pang kansa kila penong ya ka screening bam dan kam si pisa bat kila ajing selok ru iki bri ki badan ha pedeng ki jing ma bakila ban syakta ha ka jing pang kansa kathong jong ketiga program kalong ban yu jing tip no kham kloy ya ka jing don ka jing pang kansa bat ban ai sembo jing tip sigi pat ba halor kumno ban yada na ka jing pang kansa ketiga sin jam kala pen klan ya ka jing yu jing tip apa deng ki pat ba bat ka pen slur ki ban wat kila jing sumar kloy kat badang biang kapor ka Meghalaya Association of Kickboxing Mako kalapan pau ke jing tibet ba ke jing la jong ka ban le bah kalempong National Kickboxing Championship arjar arpusan da ke jing job adu sau pusan tli kitakma ha ki jing ekon ki bela long hapune na do ka arpo terik adu ka arpulai terik jong naiwing arjar arpusan ka kenua ni le ka ne Meghalaya hapo ke jing lam jong u Grandmaster Doni Arani President ka Mako bat u General Secretary u Baremdor Kharmuti rengkat bat khat arngut kinong ilakai ki bakentup ya kan nyungut ki rang bat sangut ki kentai kila yo khor adu lai puwai tli kitak maksiar nyotli kitak marupa bat nyotli kitak marnong kaptu ni ke kubor lakut ke belawan sepi na ka Akashvani Shillong ha ka por prabajing ini so pat Daily Station na ka bentaki kubor si banwan.